bat tak bor kiba la edon ha ka jingkhot ge jongi ke benta ye ka bagi pensngeu ya kani ka jithu jong ka party ha ka ba nagalian jongi kum ka party hadin bangiliu I ya kani ka jing ka ba ki pat ba nong chong jong ka Eastern Hills ki ya kendo khamtam ha ji de bat usurok National Highway 06 nagalian jongi kum ka party ngila persyang ya ka ban ya kren bat ki bor halor khamtam yo chief minister nanta ngiliu I ba ki nong mi khman jongi ro ki la pensngeu nanta ki wei ki seng ki senjuk bo hechnong ngili la kren lot ki la kerpal lot ka sarkar ndai hadu menta kani ka sarkar kadang lek lendet kam sngap bat kam patio ya kani ka jing ye kenduk ke jongi te kat badang ya ki por ke jing sniu kanang jur ke jing jia ka sniu si kila nang jia ke jing kala ki kali ke jing accident ke bajia kha man ke ski te kumta nim la shu ban shupet dan ban shu sngap ye kani te nagali yang jongi ka voice of the people party clear sakin pelong ya kani ke jing lang pai ba hante hamadan football te lang playground hante at khiawes ha ka khatra tarik bdai bdai arjar ar khulai ha ka por khatwei beje kani ke jing khot ke jongi yo pai ba kalong bagi yo sngeu ya ka sur ke jong pai ba ka ei ka ba udon ban ajimut leni ban yakren ban ya ajimut ha kata ka jingelang ti ngina yang jongi kum ka party abang ngila yo ya kani ka jing ujor leni kata ka jing kepat ki babun ki balang bangin kren haji ede bakani ka jing ke bangi kedok khamtam haji ede buk surong te ngila yakut bangin mi badan no ban let supai ba bani osngeu ya kesur rupai ba namar bamenta ngiyo ya uni surok kalong perban ka jima hagaya ke jeng ngiti ba kesurok kadai ka bulung jong karwa ka pa ndai habang iyo I ba surok u longkum ni tego ka pamot ba ka distrik ka jongi ka pani ba kadang long ka ba ka badang hiar dor do kata te habang ipet ye ka jinglong jiman jong surok khamtam hapo distrik headquarter jongi ka long ka ba ilerai but sharum ste hadu banda poi border Assam ste ro ka jing let ye ka jinglap ka jongi ba hulong shu ban ya ki kali te nagali yang jongi ngidon kata ban ye khot ban ye wer yo pai ba jong ka thai is jadi sorok ko wei bakin ye bi renti bakin ya yo sngeu ya kani ka jing khot ka jongi kena makin ye bi pai ba ngila ban sim ya kara ha kata ka siro ka ba ngin penbor ka sarkar bakan le namar ngiyo I ba ka jing aipor ka jing kren ki me imat kampos shano te kala de ka por ya ka bangin simbe ya kara ka jong pai ba kai ba de ban le ngin le be kena ba ban pen yo sngeu le ban pet ya kani ka sarkar ka ba ngala panong Tangata hi kani kade ka jing ai kubor ke jongi ba ngin sa pelong ye kata ka jing lang pai ba tingi khot ni wer na du kiseng balang kiseng long ki kiseng nyatrok kiseng kali kamai kiseng balang paper ki senjuk ki wahe sino ki badon benta ban ye kren ye kani ka jing tingi khot iki sekani ka lempung ban ya mirjumut ban ya da ka juk kasor ha ka juk lenti khanang ba ngin poi se ka jing jok kan bangi da ye kren la ka jok lenti ka bamun ngide ngimpat ge sngeu jumut te kat bangimpat sngeu jumut ki bor parya ban penduk pendam ye kata ka bor jongi kumpai ba kenang yo bor ti kumta ngide ban ye wan ban isok tilang haga jo keresan kenang bangi la ban perulong ye kani ka jing don kam jong pa ngide ba ka jing long jingman jong srok hapo distrik headquarter ke jongi ya po clearet kale isang so chisha managane kala don kowe ka jing tayar ka bajia hang tu hi hayo te jer khat bade ka poslap la silut ki mau ki ti ki briu ki baya ento te don bong mu khlam don man saw te ngiu I ba la de ka poslap ro ki mar ye jing ti ko sakai la te ka de ha ka por ba shit barang kum ne ro pum ba sakai te yu I ba kani de ta ba kata ya so kale kawan de kala kata ro wat ya kani ka jing ko jing khia jong ki khna lung ki long mi long pa ba ya anto ba im anto ba di jing di ba shong ba sa anto te kani ka kala peleran ya ka distrik ke jongi tu kumta nagali jongi ka voice of people party ni kan tujuri kini economic mat jongi de ban ali thantang ban susngap tamban su ajumut lene tamban su kren ke sarkar ndre ki de ban mi shikman ban lada ka sarkar kamap balai kimla se ban gelam yo pai ba ban le de kino ki jing de kini ki protes ki ba la ban pen ko mu ke sarkar tamban long ameli kamu long su ban yelam pai ba lene ban pelong kino ki pai ba persya ke sarkar
I kumba kila syak tek syakum. Te kumta ngi kum ki pat ba ngi laji de ki bakin ye sai bakin ye krem ndre ngi sangsot ya ka jing syak i ben ke jongi ke jing syak i kan suat ke jongi kumba long mata. Te tang kan ni ke kerwo ko ba ngi kren sya je kan wat pun bor ya pai ba mo ban mi ban thau ji kulmar ban